Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hadin balayo ka jeng ujor na kibabun ki padba bakidon ki bar jella ki batrei bella ha campus nehu kibamshim ladon ki kot kisla ki babyang na kalyang ka Trap Youth Council Maulai Circle hapo ka jeng yalam jong samla bashan lingdo maunai u Vice President ka Maulai Circle but u samla shanbor marwen organizing kilayo ban penher kra dia kini kinong trei bar jella kini ki bar jela ki don kumba khat lai ngot ki bambyang ki kot kisla kum ka labor license bat ki wei de ki jingdon kam habakren che kila pathai ko bor usamla bashan ulai thu bakini ki bar jela ki dei ki bawan na asam bat habapani ki kot kisla kim shimla don bat ka seng mar kala be ekrat no shisundan namar kata ula maham jur ya ki kontraktor ki baju wanyalam nong trei bar jela hapo ka jela da ka babtha ru ba ki dei ban khot nong trei ya ki khasi Balajit. Balajit. Nama dalak sidom lai isi betre telung tama ngak nang pikiran bengta next day pada uang Dia kemudian mentah kasih nak kalian jong kat SYC Mulai Circle ngila iyo banwan akan ni ka jeka ni hapo ni ka kampus nehu hakabang ngila yo kat kom ke jing ujor naki kat tu kan ngut ki riu poi ba ki bela pentip syak seng begidon ki nong trei barjela mendir ki wan trei kan ni ka jeka tina kalian jungi ke seng ngila wan banhiar bar ngila alap ya kini ki nong trei ki ba lakam jong beki wan napo ka jela sam di hendrei habang ipan ki kot ban pensisya wat tang uwei ru umsim ladan ke kot kesla ka bubyang te nakaliang jungi keseng ngila pha no yaki bakin lip phai byang selaki jong kisdong ki bakiwan bat ngila ai ru kujing maham yaki ba kin numla bakin wan bantrei byang hakani kejeka nang ni sekhmat krempat don kinu kot kisla ki bala wat pensisya yaki kum kita kinong India dan ni kum kita ki beriu ki bala bantrei ya kam kani pu jela jungi dan nakaliang ka seng ka penpauru ka jing sukhia ba kum kini ki jat beriu ki yo wan rung khle khamtam kani kisnong bi ka jungi kisnong mulai bekin yo wan pentrei kini ki kam bat khamtam e kalong ba kini ki jat beriu ki wan yalam di kinong trei ki banabar ban pentrei hakini ki jaka ki jungi dan nakaliang jong seng ka ai ka jing maham kini ki nong aikam kini ki kontraktor banang ni syakhmat hakano ko benta ka badi jong dong kathan mulai bat kumju ru hakwi ki benta ba kembet ban ai jing trei lan ni banwara di kinong trei ki banabar nang ni syakhmat ki lokal nong trei ki jongi ki badi ki khasi ki jongi maki kidi ki baningkong ki banyo ban trei kini ki kam ki jongi ni namar kini ki cek kam ki bangi trei kat kom ka jing ya jongi ban sorbi kani ka jika ngilap ba kini ki kam kidi ki ba ala ban trei dengi ke lokal kam don jing e te lada na kaliang jong kini ki nong aikam lani kini ki kontraktor hot yo ya tender maki ban pentrei ya ka kam hang ni henrei kidai ban pentrei pat di lokal kata kadai na kaliang ka jongi bangi bu ka jing maham bat kum juru ka jing pentip syakini ki beriu ki bawan ban pentrei ni kam ni te kani kalong ka jing ka jing pentip na kaliang jong ka sengru sa syaki ki bai pakin nong snong jong ka dong bu ka than mulai bakala dei ka por ya pi baro ba kum ki nong snong jong ka than mulai hak baning kong du nang ni syakhmat kala dei kapur ba phin num phim dei shu ba phin khat ya kini kinong trei mendir lan kinong trei barjela tamar kadong ka jingma ka bakrau ka ba ap ba ka jingwan ka jongki kamli de kiwan tam wan trei ha ka yeng ka jongpi lan ni ha ka jaka trei kam ka jongpi adri maki kiwan sini ban wan ban song sa
kani kejela kajungi kani kejela kajungi keempat sim ladon di kinu ki an ki banla bentek lakam ya kum kini hibri ki buan nabar tak kadau ko bu juma tena kaliang jong pi kinong song snong boro ngobha bani tre lang ba koseng lada pidon kinu ki jing le se ki ba pi pemla ba kunyo kinong tre pila ba pen pentep sapu okes jong koseng ru hakaba na kaliang jong koseng kan sapen bet ki jing don kam na bunta jong pi na kaliang jong koseng ni su khyai pi ki parado ki persnam ki ba don kam ki jing don kam ki ba pher ban pentre ki yeng ki sem ki dukan na mi ki okes ki jong pi re ki babun pemla ban yo ki nong tre ki ba biang ni su tho eta ka jing ka jong pi ta ka daw ka seng ka ple ya ko office ba penwan pentep changi kanu ko por ko pi don kam nang ta bat ka jing kerpat na kaliang jungi ka seng ni da kerpat red ye pi boro ka kinong song sinong Japani kadong kethan berkunju rujung sulong hibra kuai ba pen nom pen melen ani pen dei ba pen bu first preference ani ban bu ningkong ning sak ye uni ubri mender ubonabar marka jingwan ka jongki kandang pen bun ya ka jingdon jong kini ki mender kiban sakni lot ya ka kamai kaji ke jongi ke kam ke jam ke jongi nagani kisnong ku ye jongi kumba plai menta ke jingja ke beja apo Garo Hills hakaba kinong song snong ki bodi ki try snong kira kelalong penban kirit pat nakadaw ba maki de ki paus nam kila shu ailat ya kini ki mender ki bawan nabar kumba pi pide bentep mi kwa ban penkemau biang nak liang keseng ba kini ki mender ki bawan kem sim ladai ki mender ki badai kita kinong India bapura henry ki mender ki bawan apo Bangladesh ki yo berwan rung suk apo Assam bat ding ban apo Assam ki wan berung syakani ke jela ke jungi dengan ni ke ap ke jingma ke bekrau ya kalawe ju ki khun ki ti pateng ibah dien nak kata kadaw nak liang jong keseng kebu menta ke dia ke jing pentip sepi baro ba pensim khia pi ki nong song snong bat kum juru ki nong aikam nong sengkam ki ban pentrei ki kam ki jam ki jong ki hakane ke snong begini ki dong ki than jong snong mulai te tang kini hi kidien lu sebut ladang ya don kanu ka kamru ka bangin hap ya keren ya penbek ki kamru ku mengalong ya pi menem don kamra songkai ni songin ya keren hi hang ni barako kata kalong ka tarkom im jang diri undai nangit ndagi beriu kali ya be kata ka kum ka juk ko bamta kan kanduk kani ka jong uman barim bon ki ai baro ki bale uman barim ki ladu